Pratli ki post MSPSDC. Kita ki post rokim don ya ka personal interview. Lada kila lai bahaya ka writing test. Buat ya ka practical test. Kila yo direct page ya ka kam. Kuble ye pi ki perlo ki perjor baro. Ha kana ka video ngadon biang ya ka panawan ra sipi ha ka bayade ban ki kam ki balai. Te perlo nengkong kajing kerpan buat kajing kentu na kaliang kajonga. Ye pi ki perlo perjor ki ba page ya ki video. Soba ya syak sitom ban page ya ki video hadu ban nakut kenang ba pin sotu kai ba ngapatai hapo ka video enda pila page ya ka video hadu ban nakut lada kidon hakino ki jika ki ba phimda shai phimda sotu pila ban kli hoi compare ten re ngaso ban kentu ye phi ba lada pin page ya ka video hadu ban nakut pila ban yo ru ka jingbot kumno ban apply bat nang no kan apply bat ki post ayu bat kan tali kumta ter te lara pirang dai bat thamai subscribe ya ka channel khnang ba pin yo ya ki notification enda kala upload ki video ki bat thamai bat kum churu lara phis ngotanat ya ka video phila ban like bat share shaki ba hinga sem kilok ki jor ki jong phi khnang ba ki ti blang te menta tu nya le sha ka te ka banta dengan puli ya ka te ka advertisement. The Meghalaya State Public Service Delivery Commission MSPSDC Shillong has opened applications for 8 vacancies of driver, peon, cleaner, and chowkidar. Online applications are open up to 1st September 2026 at 11:59 p.m. The Katkum Katay ka notice ka Meghalaya State Public Service Delivery Commission MSPSDC Shillong ka khot online application ya ki pratli ki post ki balai kata kadai jong ka post driver peon cleaner bat chowkidar ha ka online mode last date ban apply ya ka post kan long ha ka shitarik panai September arajar arpunro te skabha ya ka tarik last date yo ba pin sutu bakla mo ka sesisin pat ngan ong biang pa ka last date kan long ka shitarik panai September arajar arpunro kata kalong ha ka simba ar jong uni utayo panwan te dangdon ka pormenta kumba laisin sosngi ye lada pi interest sa apply no wood ya ka te ka post te menta tu nya page ter shidu shapo kani ka office Meghalaya State Public Service Delivery Commission MSPSDC ka khot application ban pendap ya kini ki post ki balai driver peon cleaner bat chowkidar total vacancies kan long pratli ki post ka kadan puli ki no apply lakum no ki de ban pendap ya ka class 7 lane class 8 chajrong ka jingsiu na ka banta ka te ka post kan long ha ka level 1 but level 3 nang ta ka age limit pan apply ka post kan long khat prasnem hadu live arsnem nang ta na ka banta ki SC lane ki ST category hadu live punyosnem nomor plus bat ka age relaxation sansnem nang ta ki kategori kum PWD candidate nang ta ki general candidate rukum juhi ki don hala ki chong ki age relaxation te ki candidate ba apply ki de bande be ki nong snong jong ka Meghalaya nang ta ban apply ya kita ki post pila ban like na ka ju ka link ka pi ju apply ya ki post PSC lani MPSC ngan sebu ya ka link ban apply hapo ka description jong ka video pun seklik na ka ka link bat la da piklem patip bat piklem pat register ya la de ha ka TSC lani MPSC pila ban ra ya ki kodon kam jong pi prokoi kum ka Aadhaar epic birth certificate, schedule tribe, certificate school, nang tamak sheet, class 7, sejrong. Di pin sa lek yakit kan komputer, pin pa register, but pin sa pa apply. Kisendon, ya kino ki post, kiba pisko ya ha pan apply, na kapanta jompi. Nota ka last date pan apply ketika post kumanga laong meneh, haka shitrik panai September, hajar punru, haka por katway baji san pukandai PM, janmin. Nang ta kene ka post kan sa penilai kloy ya ka exam mention jong ketika post kan sa penlong haka
khat tarik benai September arajar arpundru hau ni benai bonwan ki post barok ki long pratali kumangala ong meni ka post driver artali ka post pion sautali ka post cleaner ka we ka post chowkidar ka we total barok kan long pratali ka qualification na kamta ka post driver kan long kide pan la pandep ya ka class 8 nata kide bandon ya ka driving license nangta na kamta ka ka post ki haban le ya ka driving test nangta ka medical eyes check up na kamta ka post pion ki candidate la kumno kila devan pass ya ka class 7 nangta na kamta ka post cleaner ki candidate la kumno kila devan pass ya ka class 7 kanero nangta kan sedon ka practical efficiency test na kamta kan ka post nah ka bay de ka post chokida ka qualification kanero ki devan pass ka class 7 kanero ka age limit bat ka age relaxation kumangala ong mane ba kinong apply kila devan dap ya ka khat prasnem sejrong hat life arsnem nang ta kan sedon ya ka age relaxation ka basan snem nam ta ki SC ki ST kategori na kamta ki PWD kategori ka relaxation kan yai kat kum ka government rule na kamta ki government employees kimdon ya ka upper age limit katai ka post kamdon personal interview lada kila ya ka exam kin yo be direct ya ka kam ka writing test kumangala ong mane kan long haka tarik by apply na kamta ka post kan long di general category sispa tangka na ta ki SC lane ki ST kategori kan long sanpau tangka ka ka post lada ki apply bun kli ki post ki haban siuru katkum ka post ka apply lada ki apply lai sautli kan post sanpau ka we kum tala boy ka no lada apply sautli kan long ars patangka ya ki admit card kin supply ya ka pratrik benai September arajar arpundreu kin pelong khat artrik ya ka exam kumbangala kdo mane ban tip kham tikna ha ka bayde par ka post phila ban lai ha ka official website chongka Meghalaya RPA recruitment portal kini kilong ki post ki balai te kito ki candidate ki badan ya kamon ban apply te select nak kloi ban apply na ka banta kate ka post te tangkum ta perlok ngin sia kendu ha ka wai pat ka video kublai shibon